Ngi la kren da bishai da khlem nonghikai, wat ki minister jong ngi, kito ki paralok jong ngi ba nang da secretariat ruh kim lah ban shong shuki khlem ma phi ki nonghikai. Te namar kata ngi kyrmen kumba uwei na ki nongïalam jong ngi u la pan ïa ka jingïarap na uno uno u thaw, ngi kyrmen ba ka sorkar ruh ka hap ban kylla bamut. Ka dei ban ai ïa kine ki jingdawa jong phi ki babu. Ka dei ban ai ïa ka jingdawa jong phi ki nonghikai. Namar ka long ka jinglehrain ïa ngi kum ka jaitbynriew. Ka long ka jinglehrain ïa ka state hi baroh kawei lada ki nonghikai hap ban thiah surok. Hap ban ïeh ïa ki khun ki kti. Hap ban ïeh ïa u kpa ha ïing. Hap ban mad ïa ka jingeh, ïa ka khriat, ïa ka slap, tang na bynta ba phi dawa ïa ka hok. Te tang kine ki kyntien shuwa ban kut, nga khot ïa uwei u dkhot jong ka seng ba un rah ïa uto u synduk kum ka dak. Bad nga khot ïa uwei na ki nonghikai kynthei na ka shynrang kam pher, namar ki nongïalam jong phi ki dang ong ïa nga ba ka pat wai ka CEC. Kum ka dak ba ka HNM kum ka seng kaba peit ïa ka bha ka miat, ba kaba ju ïada ruh ïa ka jingeh jong ka ri bad jaitbynriew, ngim don ei ei ban ai ïa phi, hynrei tang kane ka jingai sngewbha, ïa bam katba don, ïa bam katba don ei, to U Blei un kyrkhu, un ai ïa phi ka met kaba khlaiñ, un ai ïa phi ka met kaba shait kaba khlaiñ, khnang ba phin lah ban nang dawa shuh shuh ïa ka jingeh bad ka jingdawa bad ka jingdonkam ka jong phi. Te tang kine ki kyntien, khublei, khublei shibun. Shuwa ba ngan pynkut, ngin ïarap kti baroh khoit da ba ong, im slem ri Khasi, im slem ki babu. Im slem ri Khasi. Im slem ki nonghikai. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.